Mih da ki article ruh ha ki kot khubor. Man la ka sngi phin ïohsngew ka jingkynthoh ka mut ïa u kata ka ktien ha ri lajong katba mon. Da ka phareng ngan kren ïa ka jingshisha ïa kine ki ktien ki ong right to self determination. Kiba sngewthuh kin sngewthuh bad ki bym sngewthuh ngan pynsngewthuh khyndiat namar ka por ka la bam. Ha u snem 1948 ki Syiem Khasi ki la shah pynbor ban nguh ïa ka sorkar nongwei kaba nabar. 66 snem kynthih lait na u Syiem Wycliffe ba la mih noh u bym ïahap jingmut, u kwah ban ïakhun. Kiba bun nangta ki la sngap jar 66 snem kynthih. Tad haduh u snem 2013 ka don ka jingïakhih kaba shyrkhei ka jong ka KSU ha kaba ïadei bad ka mat jong ka Inner Line Permit ryngkat bad kiwei pat ki seng bhalang. Ka la poi ka khubor na ka sorkar kaba nabar bad ka sorkar na ïing. Pynduh pyndam noh ïa KSU, disband noh ïa ka, rai ïa kine kum ki terrorist bad ki seng kiba ïasnoh ryngkat bad ki ruh. Ngin leh ïa kaba donkam. Ka don ka jingshah kem hadien ba la kut ka jingïakhih, la jai jai ka jingïakhih. U president jong ka KSU tu ka por u dei u samla Daniel Khyriem. Ha ka por ba u mih na jail ka la don kane ka jingpynsawa kaba dei ban sawa naduh u snem 1948 ter ter haduh kine ki sngi, haduh kine ki sngi lada ki syiem hapoh ka Federation of Khasi States ki ïeng rangbah ban kren ïa ka jingshisha ha ri lajong katba mon. Ngi ïa sign tang lai tylli kiei kiei ki jingshah pynbor, kata ka defence, external affairs bad communication. Ïa kito baroh ki para ri kiba ïa ksai kine ki sngi ban dawa na ka sorkar kaba nabar ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ki ban pynrung ka ktien Khasi ha kata ka khyrnit kaba phra kaba ki ong. Nga sngew ban ong kumne. Ki don lai tylli ki mat ïa sign kiba la pynbor. Phin Google shibit phin ïohi ba ka Federation of Khasi States ka surrender. Khlem surrender, ngi la shah pynbor da ka ktang suloi ban sign ïa kine ka agreement. Communication ka dei kawei na ba ka sorkar ba nabar ka ong kan bat ma ka. Ka ïada ri kan bat ma ka. Bad ka communication, ha ka communication ngan interpret kumne ba ka mut ka kyntien. Nga kitbok kitrwiang ïa kito seng baroh kiba dawa ban pynlong ïa ka ktien Khasi ka official language ha kawei pat ka ri nalor ba ka la long lypa hangne. Nga kitbok kitrwiang namar la phi jop ka instrument for accession, ka jingïateh, ka annex agreement ka la syntuid na ka kti jong ki. Ha ri lajong katba mon ngin im laitluid, ngin bam kano kano ka jait doh kaba ngi kwah. Ngin mane ha U Blei uba im, ngin ym shah pynthame ha kiwei pat kiba nabar. Ngin rep, ngin pynjyrngam biang ka ri lajong, ngin leh katba mon hangne ka ri lajong, ngin rai ma ngi da lade lade, right to self determination kaba ki ong da ka ktien phareng. Ha kajuh ka por ruh nga kyntu ïa ki samla kiba pyndonkam bakla ïa kane ka kyntien. Bad ki rangbah ruh ki don, teh ïit ïong, pynpah siren, shim pass ka ambulance, da kylli balei phi leh kumto, ha ri lajong katba mon. Ki don kiba pynkulmar shnong, pynkulmar thaw, miet synñia, na leh bad ki ong ha ri lajong katba mon. Nga sngew ban ong tang kumne, u don u dieng sympat. Shisien ka sngi, lehse kan sa long shen ban ym pyndonkam bakla ïa kane ka slogan ha ri lajong katba wan. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Kane dei ka ri ka jong ngi. Ngim don ri da kawei pat. Kumba nga kren mynne, tip ngi wan shisha ne na Cambodia, ne ki nong Cambodia ki wan nangne. Ka dei ka research kaban sa batai. Te hynrei ngi don la ki ïit ki hima, ngin long dap shynrang nangne shakhmat. Ka dei ka process of debate. Ai ba kito kiba berbih, kiba kwah ban pynjot pynpra ïa ka jingtylli jong ka jaitbynriew, nga kyrpad ïa ka leadership kaba thymmai jong KSU, kumba la leh ki barim, kumba hyndai, kumta nangne shakhmat ruh, ba phin pynei triang ïa ka jinglaitluid jong ka ri bad ka jaitbynriew salonsar ka jong ngi.